Kum shi bynta ban noh synñiang sha ka imlang sahlang khamtam ban ïarap ïa ki longïing kiba duk, ka Jaintia Hills Development Society ryngkat ka jingkyrshan ka Khublei Germany, ha ka 1 tarik Nailar ki la ïoh ban aiti noh ïa kawei ka ïing kaba la dep shna ïa kawei ka longïing ba duk kaba don ha shnong Mihmyntdu, West Jaintia Hills District. Ïa kane ka ïing kaba la dep shna ryngkat bad katto katne ki tiar kiba donkam, kynthup ïa ki shuki sofa, artylli ki palong, 10 tylli ki stol, ka duli, ka miej, la aiti noh sha ka Kong Lumbiang Sana ryngkat bad san ngut ki khun ba dang rit. Ïa kane ka ïing la noh synñiang na ka ïing ka sem jong ka Hannelore bad u Dieter na ka ri Germany, bad la pynshna bad pynbit pynbiang da ka Jaintia Hills Development Society, kawei na ki seng trei mon sngewbha ha Ri Lum Jaintia. Shuwa ban aiti ïa kane ka ïing la don ka jingïalang lyngkot ba la pynïaid da u Bah Dennis Kurkalang, Coordinator ka JHDS, ha ka jingdon lang u Father Manbha Pakem, Director ka JHDS bad nongïalam ka Balang Catholic Mihmyntdu, nalor kiwei kiwei. La ïoh ka jingduwai kyrkhu kyrdoh da u Father Hilarius Lamare, Parish Priest ka Jowai Parish, ryngkat ka jingsynran lang u Father Simeon Sungoh, uba long u GB member ka JHDS. Ka Kong Lumbiang Sana ka la ai khublei ïa ki nongïarap bad kyrpang eh ïa ka JHDS kaba la shim ïa kane ka sienjam ban pynïoh ïa ki ïa kane ka ïing ba paka, namar baroh shi katta ki la shu shong ha ka ïing kaba la jot bha. Jan shakri jong me ban shong ban sah ha kane ka ïing. Ban pyrkhat ban ngeit ko Kynrad ba wan na kiwei pat ki jaka. Ban nang ba ai nguh ïa ki ba ki la ïoh ïa ka ïing. Ban pyrkhat Blei Trai Kynrad ha kita kitu ba nongleh bha jong ngi. Kata man bha ba ka kynhun bad ki kynhun jong ki nong Germany. Long ma me namar kata jaka rieh jaka sah. Long ma me kata nongsynran, long ma me ka bor ka jingkhlaiñ ha ka jingim jong ki bad ïa ngi iwei pa iwei. Ngi pan ïa kine da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Trai u don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Ka jingkyrkhu jong U Blei ba don bor bad U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid kan hiar halor jong phi. Amen. Happy early. Te nga ni po kyrkhu ïa ka, katba nga kyrkhu ïa ka ïung, ïa rwai, ïa rwai, to soba. 332. Ïa nga da Jisu. So te ha kane ka sngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei uba da kyrkhu kyrdoh u ïa kane ka ïung ka sem. Ïa U Blei Father Hilarius Lamare u man kum president yong ka JHDS bad u parish priest yong ka parish Jowai. Ïa i Father Simeon kumjuh, i Pa Mynsiem yong i bad i man leh member yong ka JHDS. Te em ka ktien ka ong, U Blei ïarap u ïa kiwa ïarap ïa lade. God helps those who help themselves. Te kane ka ktien sñiaw ïahap bha wa i Kong Lumbiang Sana. Namar da sñiaw phi da ong Bah Deng wa da tip miet i ïa ka lyngba ka jingïarap ïa ka Glory. Bad hadien ite wan u ïarap ïa ka u bsa ïa ki khon yong ka le ngut. Bad kumjuh ïa kine ki ar ngut ki khon yong ka payu yong ka, wym tip i chiwan em ka payu yong ka. Te da ïarap ïa ka khajiak khynsoit na ka bynta u kamai jakpoh ko. Bad ka da leh bha ko. Da leh bha ko. Bad ka story yong ka lane ka khana yong ka da pur ko shaduh sha Germany. Bad mynda pur ko shatai da ïoh ki ïa ka jingkreh yong ka wa ïaleh shitom ko. Te da ïoh ïa ki nongleh bha kiwa ong wa kwah ki ïarap shuh shuh ïa ka. Te ki juh ki ïarap ïa ka ha ka business kawa khian yong ka. Te kawa shna momo, shna jingbam. Mynda ïoh ki ïa kata ka mynsiem kreh shitom bad ïoh ki ïa ka yung yong ka lyngba ki dur, lyngba ki video kiwa phah i. Te ong ki kwah ïarap ïa ka leh u shna ïa kane ka yung. Te sngewkmen i ba ïoh ko ki nongïarap ïa i Hannelore ïa i Dieter, kine toh ki nongïarap, nong sponsor lyngba ka Khublei Germany, ka jingkreh shitom yong president yong ka Khublei, i Gerhard Albert, bad kumjuh ïa i Uli bad kiwei ki nongleh bha bad lyngba ka office jong ka JHDS. Te sngewkmen i ïoh i hawa ïarap ïa lade, U Blai ïarap u ïa i, wai u ïa ki lad ki luti. Te Kong Lumbiang Sana, kane toh ka jingkyrkhu wa phi da ïarap ïa lade, U Blai da kyrkhu ïa phi. Bad nang kreh shitom, nang kreh shitom. Te kane ka yung shna na ka bynta yong phi bad ki khon yong phi le ngut bad na ka bynta kine ki khon kiwa ri phi. Ki khon kiwa ri phi, kine ki khon kiwa ri phi leh toh i sñiaw ki wa kane toh ka yung ka yong ki. Toh i sñiaw ki wa phi toh ka bei ka yong ki. Bad phi leh toh u ri u sumar phi ki, u kheiñ phi ki kum ki khon ki yong phi. U ri u kdup phi ki, ka dang toh i por u ri u kdup phi ki khnang wa U Blai u kyrkhu kyrdoh u ïa phi. Khlem em kano kano ka jingsñiaw kyrpang duh ïa ki khon, hynrei shim wa kine leh toh ki khon ki yong phi bad lada leh phi ïa te, ïa te U Blai dang kyrkhu. Khublei ïa Bah Deng, kong Bah Deng ba da nga chwa u chem ïa jingjynjar, da tip ïa Bah Deng. Ïa Bah Deng ne kamjooh ne ïa u Phadar Manbha. Ba da ïarap ïa i. Da wan peit da ïoh ki, da ïoh skit i ngai ni khana da ni. Te ba da ïoh jingïarap kini khynnah. Da uni kaluri la skul ko. Da i bai bam ïa ki khon. Da se bi le kat ken ïa jung da ïoh. Da duwai ïa ne bita ïong phi baroh. Baroh ni ïoh duwai ke i ne jung ïoh sem ïoh di chai di nang. Ba ïa ka ba ïarap ïa i, ba ïa Khublei jar. Kamjooh. Ba ïa kini ki Phadar, ïa Phadar Sngewbha le kamjooh, ïa ki Phadar Yes le kamjooh, ba em ni ba dang ban pynchong chit, ïa u duwai ïa i, ni ïa mynsiem. Tang ini kynti, ïa la Jisu Khrist. Shalom, shalom, amen.